Play Pibaro, Ipidang Subhai Pi, Shakiyit Kmi, but Kikubo, Baman Kasi. O President ka Meghalaya Bharatiya Janata Party uba Ernest Maury ula chair ke Executive Committee ke Jaintia Hills Autonomous District Council halor ka jingkhot tender bantai ka office thamai ka council uba Ernest ula kam ba ka Meghalaya BJP kam ban se ban tho shaka lokayut ta ban toket halor ka jingpendon kam bakala ka GHADC ya ka song pisa balamang da ka sarkar India lingba ka special assistance grant ban kintiu ki jaka nong kendong kat kum gajing ptha kat katanat NITI ayuk uba Ernest ula ongru baga BJP kala u George ka yeng kashari bat ka yeng kashari badon burom kala ptha ya ka GHADC ban pentrei tang ya ki scheme ki bladep yo lupa Henry ka GHADC kala pendon kambak labyang ya ka pisa balayo lingba ka SAG ulaken no aru baka jingpendon kambaklay ka song pisa balayo lingba ka SAG kadey bayadon ktilang ki MDC bat kumju aru katu ni ki officer ka GHADC habadey bat ka Garo Hills Autonomous District Council uba Ernest Ulaong bawat lay ka bamenta ka GHADC kadangdon hapdeng ka administrator rule Henry ka BJP kandang teng bantiet ya ka jingkhang ka lokayukta bantoket iki kambam sap bat ka jingpendon kambakla ya ka song pisa balamang lingba ka SAG Hapo Jaintia Hills ngai idang mana kini kisngi ki float penpan ni katanda ban sina ya kata ka office ban extend ni office lai kurur tap ki float ni katanda handai ka bat ka ngalungo na iki yo kita ka pisa habatang ban siu ya kutulop chongki employ hang thiu kim ban pisa tan kalian ke jongi namar bangil ai credit petition bat ka high court bodon prom kala ai direction handai kila yo biang ka phone kataru kila misutilize biang dan ngingin bangsi namar bikin bulk ki dong nikmat ki MDC but let's say kita katuan ni ka officer kat kum ka rule kat kum kurkom ngiap ban pha ru ikan ni ka ki siapo lokweta kata re ka stand ke jumi ko dei pat ka Jaintia Hills Council pada ka dei pat ka Garo Hills Council hadin ba ka samoy trekam chong ka to isi kelakut mentah kum bitin pati ke idiru te hantiru nambar ba ki don ka jing bamsap ka ba inbol da ki extreme member ki barin hajiram chung UCM people pat ki don ru ki officers ki ba don kti te ngila ya chamat bal tin ki jing khang chong ka lokoi ta bi ka jimut ni hang ta kalong ba kini ki yeng bisa kini ki jing bisar kin ya rengkat pat hadin kata ni kwa bakanwan ka CBI inquiry kastan ka jugi kum party haduk mentar ni kwa bakanwan ka CBI inquiry kan coach no chisun ko bakang ba kan longro kanuksa ba yano kiban simti ya ka council hadin ru bakan nong shu kumbalong menta kami sibun ka chimbam sap hapo ki discuss